Kikubor kibabnia. Presiden kaseng BJP ujagat Prakash Nanda ne kasngi ula pelat ya kamat Treikam na kabenta ke Ilekshon sengin dor bar tauan hakabalay don lang ki het nong yalam kani kaseng. Haba ay jeng kren ka jeng lang unada ula ong ka jeng penklanya ka jela kamut umudi na kabenta ka Meghalaya. Hakaba ula benrap ba ka jela ka long ka berius pa ka rep ka riang bat kumju ka jenglong tenrai. Katkum kamat Treikam ke BJP kalakular banwan ra ke Special Task Force apo ka jeng kmi do nong bishar bala syong that jong ke Supreme Court na ka benta okit benia ya baro ki mukot duma ki bedai ba ka jeng bamsam katulok pension na ka benta ki riu temen bala syong that na ka kam sarkar ban penkuk bor ya ki riu kenthe panwan ra ki kampen roi ke imlang sa lang kilat a jeng ya rap pisa ka balai hajar tingkah ka shisnam na ka benta ki nong rep ki bom don jakarem kajing mang pisa ka bahenri hajar ha ka shisnem na ka benta ki nong ri dok ha kajing sam e ya artli ki LPG cylinder ki long gieng ki bahap hapo ka ujawala yojana special economic zones na ka benta ban penkup bor ki samla bat ban seng ye shibon ki industry na ka benta ban plielat ha ka yo kam yo jam bat kiwe. And strong Meghalaya is possible with strong BJP. If we want to go forward, we visualize Meghalaya as a mega Meghalaya. We have to think big. And for thinking big, we have to see to it that speed, scale and skill, all three has to be balanced and matched. And with this intention, we are trying to see Meghalaya.